Kajing tap vote na kabenta ke election Lok Sabha kalapoi sya kabakut ha kabakawat kabanyau bat kabakhadu jong ke election kan sa sedang lasai kasni ha kisan punyau teli ki constituency pada hakal leng ki benta jong ki nyau teli ki jela bat ki union territory. Katanat Sipai Indian Army kala ai KHUBOR ka Radhika Sen kaban sayo pedang ia ka nam UN Military Gender Advocate of the Year ha headquarter ke UN New York nga kabenta ka Kamshakri jongka ha ka Democratic Republic jongka Congo. Kajing slay kadang yai beteng banwan rabon ke jing julor ha ka jela Manipur ka sor Impal ka de ka balasak ta abha na ka de ka jing slay bon lagi surok ki ban lesha Impal ke latap umnut. Habihar arpu kandai ngot ki breu ke laya pat hadu ars patam kila kelampang namar ka jing shit pala jong kasni kita long KHUBOR kila ong baka jiyap kala jaha kini ki arpu saw kenta hajamu bat Kashmir kala don ka jing siat happening kileno bat ki Sipai paharahin nin kasni ha ka Shinong Mara jong ka Buflas ka Bahab ha ka Punch district.